Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublei phi baro kinikilong ki khubor bamta kasngi. Halor ka khubor hamsaia ban Iakhun election Bah Paul Lyngdoh na ka UDP kamla banong lada don ka jinge kran pat ba. Ka khubor na Bah Paul Lyngdoh kalong ba omdan jungmut ban Iakhun ya ka election MP shu ulo ong ba ubat kum menteri ka sarkar jilla. Kum MLA bat kum MDC bat ulo ong ba kita ki kam ba ubat kalong ga bakhya bat ba umdan jungmut ban Iakhun ha election MP. Ki khubor ki atho ba ka kerteng jung Bah Paul Lyngdoh kala pau kum na ki kertong ban Iakhun MP na lor uba proses ti saukmi uba tita Starwell Khan uba Robert Jun Kharjarin bat u Dr. DRL Nonglan. Ki balapan tiket na ka UDP ban aireng ha ka election MP kaban salong kilong u president barim jong ka HYC Newtrem Youth Council uba Robert Jun Kharya bat u president jong ka Khasi Otter Society u Dr. DRL Nonglan. U president bakri du jong ka UDP uba Bah Paul Lyngdoh ulo ong ba ka Central Executive Committee kala shimye karai ba binshet ha ka state election committee ban shimye karai halor ki kertong ban Iakhun na Shillong parliamentary constituency.